Ym don ba ïeit ïa nga. Ym don ba sngewthuh ïa nga. Phi lah ban artatien ïa nga. Hynrei ka jingïeit ka jong nga ïa phi kan ym kylla. U Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai bad Myntri Sorkar Jylla ba peit ïa ka tnat ka koit ka khiah bad sport, ha ka 6 tarik Naitung 2026 u la plie paidbah ïa ka viewpoint kaba don hapdeng Chattyngit, Khliehtyrshi, West Jaintia Hills, bad na kane ka jaka lah ban ïohi ïa ka sor Jowai bad ki lum ki wah ba marjan ba la khmih lynti ba kan long kawei na ki jaka jngohkai ba khring ïa ki nongwan kai. Ha ka jingplie paidbah ïa kane ka viewpoint la synran lang ïa u Myntri da u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills, u Abhinav Kumar Singh, u BDO ka Thadlaskein C&RD Block, u Dr. H Niang, u Waheh Shnong ka Khliehtyrshi, u Bah Kitbok Rymbai, ryngkat bad ki nongshong shnong lem kiwei ki riew paidbah. Ïa kane ka project la pyntreikam lyngba ka CM Catalytic Fund hapoh ka jingïalam bad ka jingpeit jong ka office u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District, bad jaka ba la shna ïa kane ka viewpoint la dei trai da ka Kong Jaijai Rymbai. Haba ai jingkren Bah Wailadmiki u la ong ba ka kam jngohkai ka dei kawei na ki lad kiba kongsan tam ban kyntiew ïa ka ïoh kot bad ban thaw lad ïoh kam ïa ki paidbah. Ka man kawi na ka bynta ka u pynkup bha ïa ka ïoh ka kot. Neibhah jan ngeit jan phi leh sakhi phi naduh u mih u dep ïa u bypass neini. Da ïoh phi jan ki jingwan ïong ki kari na kani ka liang, na kani ka thaw neini katu. Te katu sa phi ki u em lad, ki u em thaw chini, u pynshna u pynleh phi. Te manda la kat manda pynshna phi te ngam ngeit skhem wa chini da man beit kate ka mut de mih ïoh mih beit kate ka jingïoh myntoi. Neibhah katni ka jinguiñke pyrthai ki bru mynta de iwa ke da ïoh phi ka sngi sngi Sunday pathan, dang ini ba dep nga ïoh kan pem wai ki o u sorok. Ïoh teiñ, ïoh teiñ pathan ni ki kari ko wan ïeng ki wan, ko lai chini. Te nga sñiaw kmen o ïoh luti wa lyngba ka jingïakreh lang yong i u ye u pynku ïa kani ka thaw bad kani ka jingwai ne mem kut ka dukat ïa uni u ïa kani ka viewpoint donhi ka ma khana u DC ntu. Wa to daw chnai si ki pynkhana heini ka thaw mi lait mi bar ne pha u lait u pynjakhlia ïa kani ka thaw. Bad hei ju i por la daw chnai ïa i wi dukan i khian ïa u man kai i dukan cha dukan dud bad kam ju le ïa u buh ïa i dukan i u pynïoh ïa kate ka ïa kini ki tiar culture ki yong i, ïa kini ki bimut ki sula, ki that, ki lane ki tiar ki u chna, kini ki wa thaiñ, kini ki kam ter ter ter. Te khnang wa ki nongwan pait ki man sangeh ki heini, pait ki ki, lai mi lai mi bar ki, kam ju di cha di dud ki, kam ju lai ïa ki u thied. Te ïa phi kam ki hapoh chnong heini lai ki u em lad wa tip u stad u chna, ïa kiti ki jingchna ïa phi u wan dai ha kani ka thaw. Te man ko kam ong ne jingmyntoi lane pynku ko ïa kate ka ïoh ka kot yong kani ka chnong ka thaw heini. Te ne nga sñiaw kmen bha por pait ïa kani ïoh thoh kini ka viewpoint at pdeng Chattyngit ne. Sñiaw nga le katu le kat ki wa jer ïa tu ki em ki ka pdeng Mukhim ïa tu em ki ka pdeng Chattyngit. I yong i dang ka pdeng khian le. Te nga ïoh luti wa chnong da thoh thaw ïoh ïoh da ka pdeng heh wan. Da ka rap heh i le ïoh chnai da ka rap ïoh bang hi. Da ko wa mo, da ko wa ïoh suk hi, da ko khring i bathan kani ka thaw to da man la pa ko miat. Ko i da la da i bat bim bathan u ïoh. Ïa sa ite i thaw ïoh rap heh chok chok bathan. Da ïoh phi ka tourism to man katni ka kloi bha ko invest u pynchna. Ïa i wan i wan i, ïa u pynku ïa ka ïoh ko kot te nga ïa ka jingstad yong waheh chnong. U tang wa ka thaw to bun sien na ka liang yong sorkar rap ïoh luti ïoh ïoh to mynta. Neibhah u thied um to iwa suk u thied thaw u sorkar. Te ne te daw ïoh luti la da ïoh tang kate ka thaw nga na ka liang yong nga nga kloi ïoh u thoh lad lyngba na ka tourism department. U wanrah ïa kite ki jingem kam ïoh man da ki hotels lane da ki thaw pait ki bad kam ter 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 ki wa u pynku ïa ïoh ka kot yong ka chnong ka thaw bad kam ju le u e lad ïa ki khon khynroo yong ka chnong ka thaw ïoh ki ïoh khan. Kate to ko wa ïa phai khmat ko ïa kwah bha i kham man kate. Haba thied, peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.